Meghalaya Post.news Omtang kipajba kinoi lam snong kisang long kami bar kisang balang ki bala ai jeng kershan ya jeng syak tngan uba Marshall SBBM kum President Kajantia Coal Owners Miners Suppliers and Workers Association JCOMSWA halat rembai dongwa barwat ka kami jong uru ka kong maya biam kala ai ka jeng kershan bar senran lang yu ha ka jaka syak tngan jong u kum balapan pau da ka kong maya biam ka badai ka kami uba Marshall SBBM kala ong bakadaw ka balapan long ka kum ka kami ban kershan bar senran ha ka jaka syak tngan jong u kadai na marbau syak tngan na ka benta ki baduk barangli ki bala syak ta na ka jingkhang banti dewyong harilum jantia habau sha than na ka banta ka jing e ki pajba kum ka kmi ka kloi ban kershan na marnadu balakhang banti dewyong kani ka lakta jur ya baro ki pajba ka jantia hills ong ka kong maya biam bar ban rap ru da ka baong ba ka khmi lenti balang ba kani ka jing sha than khun jongka ka sarkar kan sngap lem ya kani ka jing e ki pajba ha jantia bar ka dei ban aila no banti dewyong khnang ban im jakpo ki duk kirangli kalalong ru ka jing aim sim yu ba Marshall SBBM ha kani ka jing sha than jong u na marna lor ka khmi ka ba kershan yu bar wat wa he snong gala rembai dong wa uba bor suciang ru ukershan ya gani gajing syatngan baraya kate jaka syatngan namar bau dei unong song snong gala rembai dongwa uba syatngan bandawa ka hokki pajba ki bala syakta na gajing khang ti dewyong hajantia na do khang mayong gi do gate bun gijing e chemi yum kershan ayo do kon ya u yale u ni ya us ngau ba ka sarkar pelagi mayong ten le gam no gijing jar bapun pajba bapun gijing e sangan trang gi plegi belas ni na cemjing dar cemjing te praman bro yosep yo rai ki pli te yele yo kersan yo kana yo gi pelaj yo moyong yo bar yo ibar ko sarkar ulai moyong yo jing sum to nong kong na chap engo yu blai wa yo em ni sngi hani ka thau ani ka snong ngoi haprdi jing cha thangan yong wi no samla rang ba na ka snong ngoi Marshall biam ta ka daw hi go paman ya nga ka ha snong wa ka snong u e thau yo pun man wi ka ni ka program indefinite hunger strike ya ka ni ka thau to haden wa yo wa da cha ngkria u na ka compound yong disi wa da pendang u da perchang thu ki thau ten ya ka ni ka hunger strike yong o ani ka jing cha thangan o ta mem yo thau ta in kam gi tresnong ol ada manu kam nong thang snong pura yang ni ka snong manu khan ti yang ka snong ka thau ti ro bru yang i hap cha hap diang o ta warok kuntai gele ka i wan kam ka snong ka thau kam khan snong ka thau im gi kuntai hap diang o se wi la ka jingmut ka wa cha thanganu ka snga tho be i nom ta ka jing bhalang nom ta ka jing nyet ka jing bha yang ki duk ki sup nom ta yok khi yok kre wa ka sarkar la u tho ge lat ulti wai no ka ni ka jing khi kre mu yang hapok ka district yang i to haden wada ban da khang yo ni mo yong ka to gam wala khat as nam tam sipon ka jing kta wa yo lamba ka ni jing pan da ne jing khang yo ni ka jing kra jing khi yo mo yong wada yo hado ki kham tam ni ki duk ki sup ki kup chilang ki sem chilang ki wa khi mentu ba mentu ki wa pen ha khon ki wa plai skut khon da chak ta ha gi e ki rap em lat tanang rap biang nang ye ki survive ka to ni han re gini ki waduk da yo da chak ta ha hado na ka snong ile da bon ki khon khru yang snong wat ki man be man pa le go dalai chai wi ki thau u li tho i ta ja khpo mun chwa ju yu bon ki bru ki wan nap lat snong kham tam min non tribal ki da wan ki snong i u bo i dukan u khi ukra sini han re ka ten da man kla da man khong pong wan da yong i ki bru na kham tam na snong i da bon ki walai chai wi ki thau chai wi ki state u li tho i ja khpo ang ki da nga karpat i sarkar ada em hi ka will power ng sarkar ta transket ng sarkar u yarat nam ta ki ni ki waduk u elat bang ki u im ki ga buram u im ki ga snong yang ki hi u yok ge ta hok yang ki u yok ki yok re ki pen ga snong ki akarpat di sarkar u em buram u thok ge te lat gurti u wa no yu mu yong ha ni ki por ki wa katukat ni nang dam chu u pen stom jadi ga klam hang mu yong ki khon ga snong ka ta i wa snong i hi wat ga janta he ora ko bira Meghalaya Post.news